Tirop Jyoti Pegu. Chandan Gogoi. Ki ophisar na ka tnat Labour, Pulit bad na ka tnat Infiltration ha Ri Bhoi, mynta ka 22 tarik Naitung 2024 ki la hiar khynra kot sla ïa kito ki nongtrei bar jylla kiba trei ha ki karkhana bapher bapher kiba don ha MIDC Umiam. Ki la khot bad pyntip ruh sha ki nongïalam shnong Umiam ban synran lang ha ka por ba ki leit khynra, namar ba ki nongïalam shnong ki kham tip bha halor ka jingdon ki bar jylla ha ki karkhana kiba don ha Umiam. Ha ka jingleit khynra nongtrei bar jylla ha Umiam la lap ba bun ki nongtrei ki la phet rieh noh, khamtam eh kito ki nongtrei bar jylla kiba ym biang ïa ki kot ki sla. U Bah Stephen Kharkrang, Rangbah Shnong Umiam, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka long kaba donkam eh ban leit khynra ïa ki kot ki sla ïa ki nongtrei kiba trei ha ki karkhana kiba ha Umiam, namar ba ka la dei ka jaka kaba suk eh ha ka rung ka mih ki briew kiba ym ithuh ithaw, bad haba ki la poi ha kitei ki karkhana kaba la buh jingma wat ïa ki briew shnong, namar don ki khep ba ki briew shnong ki shah ktah kti ha ki nongtrei karkhana. Kumba la ïoh jingtip ba ki don shibun ki briew kiba la rung be-aiñ sha kitei ki jaka ba don ki karkhana, bad wat u drok u la sdang ban rung lang. We make this, that's why we did the online registration and we call them. See, the thing is, if they already inform you, then you can apply beforehand, no? So what the police will information? Yeah. Sir, labour here very volatile, sir. Today here, tomorrow they leave. I can give you this labours which I have. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka shithi na ka liang ka Labour Department, ryngkat ka na ka liang jong ka Infiltration, la phah ka shithi sha ngi ka shnong ba ngin ïa don ryngkat mynta ka sngi namar ban ïa synran lang namar kane ka inspection ban wan check ïa kine ki labour kiba trei ha kane ka Umiam Industrial Area. Kum ki trai shnong, ngi kham tip kham bha ïa ka jinglong jingman hapoh ka shnong ka jong ngi, haba ïadei bad kane ka jaka hapoh Umiam Industrial Area. Ka sngewkwah ban ong ba ka jingrung jingmih jong ki nongtrei bylla lane ki labour ha kane ka shnong jong ngi ka long laitlan haduh katta katta. Kumba shu ong ba kane ka jaka ka la long kum kata ka ktem lane ka jaka rieh jong ki briew kiba ngi lah ban ong ba ki briew bymman lane ki briew kiba la don case na kylleng ka state. Teng teng ka la long kum ka ktem ban rieh tngen ha kane ka jaka jong ngi. Kum ban shu pynkynmaw ïa phi, dang ha kine ki khyndiat bnai don na pdeng uwei u rangbah dong jong ngi u shah ktah kti ha kane kawei pat ka factory. Te hadien ba ngin la ïoh jingtip, hadien shiteng kynta na ka liang jong ngi shnong ngi la wan ban wad ïa uta u briew. Hadien la poi hapoh factory, une u briew u la phet noh. Haba kylli pat ïa u trai factory, shaei ka kot ka sla jong une u briew, haba ngi wad, une u briew um shym don tang kawei ka kot ka sla ruh. Ka EPIC um shym don, ka Aadhaar um shym don, ka labour registration um shym don, kano kano ka identification um don. Kane ka buh jingma shibun ïa ka shnong, khamtam ïa ki trai shnong kiba wan bylla wan trei ha kane ka jaka, wan ngim tip uno uba bha, uno uba sniew. Te na ka liang jong ngi ka shnong na ka por sha ka por ngi ju ban, ngi ju khot ïa ka meeting ïa kine ki trai factory ba lada wanrah ïa ki labour, sngewbha pyntip sha ngi ka shnong. Katba kine ki trai factory hi kiba don hangne, ngan shu ïathuh ïa phi, ka main objective ka jong ki, ne ka jingthmu ka jong ki ka long tang ban leh khaïi, ban business ha kane ka jaka. Hynrei na ka liang jong ki ban ïatrei ryngkat, ym ju don kano kano ruh. Bun sien ki ju ïaid lait. Hooid, ki ju wan ban renew ïa ka trading license jong ngi ka shnong. Hynrei na ka liang jong ngi ka shnong ruh, haba ngi ai ka renewal NOC, ngi ju buh ïa ki kyndon ba ki dei ban pynbiang shuwa ïa ka kot ka sla, ïa ka labour documents, ki documents baroh. Dei tang na kata ka daw ba na ka liang jong ki kim lah ban pynbiang ïa ka kot sla kaba biang. Bun sien ki ju ïaid lait ïa ngi ka shnong ruh, ki ju leit beit direct shapoh District Council ban shim ïa ka trading license. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngim tip lada ki ïoh ne ym ïoh ïa kata ka trading license. Hynrei ngi shu buh jingkyrpad ïa u EM Trade bad ki labour jong ka, ki officer jong ka council ba peit ïa ka trade, Ba sngewbha ba burom lang ïa ngi ka shnong. Haba ngi ka shnong ngim pat ai ïa ka NOC na ka liang ka shnong, ïa ka jingmynjur jong ka executive committee. Sngewbha wat nym pat ai shuwa ïa ka trading license. Namar ngi kum ki nongshong shnong, ngi ki nongïalam shnong, ngi don ha kane ka shnong ban wanrah ïa ka suk ka saiñ, ban wanrah ïa ka suk ka saiñ hapoh ka shnong ka thaw. Khamtam na bynta ka jingmyntoi ban ïada ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Te ha kane ka sngi na ka liang jong ngi haba ngi wan ban khynra, hooid, ngi shem ba bun hi ki labour kim biang ïa ka kot ka sla. Haba ngi phai sha ka police verification, ba ki dei ban wanrah ïa ka police verification na ka jaka kaba ki wan. Ba ngi lah ban pynshisha la u briew u dei uba la ju don case ne u briew uba bha ne ba sniew. Hynrei um don uwei ruh uba leh ïa ka police verification. Kane ka la long lypa ba ki la pynkheiñ ïa ka aiñ kaba la don lypa. Te na ka liang jong ngi ka shnong, ngi buh ïa jingkyrpad ïa ka Labour Department ryngkat ïa ka District Council ba ki dei ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka aiñ kaba la don. Ym ban shu pynlong tang ka jingwan khynra, tang ban shu pyndep rukom lane formalities ba kin shu wan khynra. Mynta la hadien shi bnai ar bnai kin jah biang, kan long biang kumjuh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ai warning ïa kito ki bym don ïa kot ka sla ba ki dei ban mih noh na ka shnong jong ngi mynta ka sngi hi. Bad lada ngi ka shnong ngim nang shongthait, ngi nang ïa wan bud dien ban khynra ïa kine ki labour. Bad lada kim don, na ka liang jong ngi ka shnong ngin sa shim kata ka action bad ngin pynshitom tyngeh ïa ki. Bad khatduh khatwa hi na ka liang jong ngi ka shnong, ngi ka jingthmu hi jong ngi ka dorbar shnong, ngi kwah ba ka shnong jong ngi kan don barabor ha ka suk ka saiñ, khamtam ki nongtrei kiba trei ha kane ka shnong jong ngi kin wan da ka lynti kaba dei, ym kum u nongtuh ban wan shiteng miet da ki trok da ki kali kaba ngi ju ïoh jingtip man ka por. Lada ngi lap ba nangne shakhmat ba ki wan shiteng miet da ki kali ne da kino kino khlem ka jingpyntip ïa ngi ka shnong, na ka liang jong ngi ka shnong ngin shim da ka rai kaba tyngeh. Khublei shibun.